Hakani ka episode ka baladap ni layak mi. Andai kata ka jengget pa ka kelalong ka bakut ka kentang ka ublay. Mut ka dei ka jinglong hok ka ba ublay priang. Hakani ka episode ka bamenta tu ngin yak mi. Tangi jam shu. Ka khot ka binyo. Ula ong ru hau. Ngalong utrai ubala walam no yami na ka ur jongki khaldi. Ya ka ban ai hami ya ka ni ka ri banyo pateng ya ka. Kani pen kan mau yang syakatai. Tai ka tanrai. Ka ur kaldi. Nadu ka por jong kupa jong uhi. Ha tera ha. Ngalong mga utrai bala walam yami. Ti ha ka tu ke tu ki we ki lenong ki session ki lai pej. Ninyo ya kani ka jing i no ikari na duka Haran. ti nang ni na ka diga jing keren ka jong utrai ka jing yalam ka jong u kala dai na du ka tai ka ri jong ki Kaldi ha. ka ur nak senang ur tam dam dat buni imon to da poi ka khot ka fra mula ong ru atrai jehova hatu da ka bakumnu ti nganyo atip banganyo pateng ya ka I hani bukur ki abram ko atip no. Marmar ko atip no. em sakani ka ri banyo pateng ya ka da ai ta kala dai ngbo fiong pi ka nong ko bantim no karki te menta pa de na marba usung thu kising kerta jong ur la nang no ti da kumnu ngan tip banganyo pateng ya ka ilong ka jing keli u keli kum ubrio uba ya keren bot ublay kum parlok amne ya keren markman tu nei te pej ba ka jing juba ko jong utrai mo ni long dangi bot te kat kum botho ni botho ni mangin mi yakta ta kumai pa de ya ki debate jong ki scholar ki ba phe ngin mi keren ngin pej be ayu mangi kum ki hasingi ba bangi dam tik tang kani kani kanum pantharai ngi ko mui pat ngi ni khmi be ka kum ko juba ko jong blai halor jong kani ka jing kli ke jong abram utrai wong to shim hanga kamasilut ka wei ka balais nam ka arta bat ya ka belang ka balais nem ka arta bat kalang bat ulang berat ubalais nem ka arta bat ya ka lengkhur ka wei bat ikhun paruru wei to boleh berkami itu kalau kata syakmat kini session badap nilai ya ling ba ya katu ka jing wat unowa ro den bo la mi na yeng lieng upon long hi ka jing kanya ai ngo yo blai pon kam hi kini kimrat te hangni ro I menta oblai ubtha asan yo abram ba unda pendep ya kini ki kai kemudian pendep hok shimi di kini ki belajar kimrat man pendor kam ka jing kanya jing ai ngo ta kai to kan ni kan dei kata ka jing sedang jong ka jing dawa ka jong ublai ya ka jing kanya nganum I kumbakan lam chata na marba abram ong nganyo tip bangan daka bakumno ti nganyo tip banganyo pateng ya kan kari te ai jing kanya pi wan ra da kata kar kam berkhat mo ka jubab jong blai ga dari jum tha ju ai ra jing kanya te long ba ben me long dangi ya da kata kabut kan yarap ni sini kit khat babut da meti kena bang ada utrai to pen I lekini ki ba meju aja kenya te long ka jingpan ka jong utrai umpat semia pher kita ki batlam ni ki bam tlam no wala atil pa ki brio ba ki ai ya ka ceknya ki marat ki jet ki ba kordor rahmat jong utrai ken mau abel lo to ken mau nuwa ki marat ki ba khu itu ki new jor anta pada ngi poi ni te new abram utrai wong yu abram shim yang ka masilut ka wei ka balais nam karta masilut ka belang ulang berat ka ling dekhor ikhun paru kini kide kimrat ki ba haki kitab ki bansawan kide kimrat ki ba ai jing kenya la kalong ubaruspa lani wat ki badukru kila ban ai jing kenya kemut nadu nang ning iba I kembala lapan bet diat ya kalan jong kerkom ai jing kenya ya utrai banyo sengo ayu utrai jubab dan niat dah kata kamu kerap kamu tangki ai ki babiang banginyo I jubab utrai masih lut taruh dak senam ada bul pa laisnem te kablang laisnem kablang berat laisnem karta keling dekhor kawai ba iparo ba ikon paro ko ibe kani ka jing tha ka ba shai pha ka mot haka jing
dalam jumut jupi kan session kabut kan ni kasat phalang syaki gi ban saja Bansawan tadi. bansawan lani kan ni ka di ka we na ka jing tha jong blai ka pasdang ya kan no condition lani kan no komlong ban ai ban kenya yo blai atau tengi ya Tak long kanong rim jong kani kajing kenyate ngi hap sung thu ni. Kam dei tan nomor ba ngi shu ai jing kenya hau boleh. To kata kalong ka kajik sungu ko jong ibi ai. Hende di kimi kum kini ban yo sngo ya kajing jubab ko jong boleh. ban yo sngo ya ka jing jubab jong blai Ti unu ani kuli am. Da ka bakum nu nganyo tip ba nganyo pateng ya ka. Se try wong uang ki shim yanga gini. Kamut ke benta jong kani ka jing aingu ka jing kenya aingu kalong ka wei ka kalat ka ba ublei un jubab. ka benta jong ka jing kenya aingo Lagi lah long ka jing kenya aingu ni ka jing aingu ka jong ini. ka jing aingo ne kalong ban yo ya ka jubab no try Kalau ngiat da kumta ngasngong ngiyo jing mut pi wei de ka jing long si benta na ka jing mut jong ni ka jing kenya. to pi sorry peteng To ka ba shipo pate ni yang tu ya ka jing ko ngu ka jong u Abram. hat Kum ta ken ula shim sha u kumut sha ya shaladihi shim yakini baro bar ula phia arliang yaki bar ula bu ru yaki khot ka wei paka wei mar senrab hendre yaki sim shim la phia arliang kani kalong ka jingle jong u Abram ublei dum shim tha nga im ne hang ni khat khat khandai ublei tha yaki yo marat yo abram bo ki marat kini ni ban kam dai hang ni khat be pho pan nga i bo ublei nei o ni abram om tang bo ko ngo hanai ka jing ko ngo jong o ka don ru ha o ya ka jing shampang le jing so tho kum nu ban pre kam ki te uda bu uda ot uda bu eki kum to nei kum la batai ne ngo uda tip ha ya ka ta ka kom ban pen be ban pen jana ya ta ka jing kenya bin pa bin mri wasu mri tang wasu ko ngo lawan ra teli bi to long uda tip ha ka bomot ka pen i ba udan ka jing ya dei ka ban ublei ka ban nakapor sekpor ka ban nakabenta ban kenya ban ai ngo ublei ta kan long la da ublei ula pan tu long uni ngange hi bulong u Abram ula yo jing kai ni kipat men ki jong u kala ban la ha ka bai dei bekini ki kom ai jing kenya kum no ban ne iki ha ka bai dei bot ublei ti ule be thik ya kata ti ka ba khlam phia arliang ka long kai kini ki sim nang ta ka ba khat wei pat de haba ki kling ki yawan hiar halor kita ki met yap u Abram ula be no iki bale buha banam ju kli kata jingli bale bu Abram u habana ula de bale am bale tolong warra tenre u ab namar u ab ikajubab ka ai ka ba ule udah khilenti ban yo jubab na ya jubab bat uyai ap uyai ne hang ta tu ya keren em bu try ha ha ka jing ni ka jing ipau tu lale ya kata to ada mentu depois kita kerkhot to ngai im ne kani ka habaki kling lawan hiar nga suwan pan phalang jingmot jing di parlok ki ba pai kan u Abram nakatu ka jing thmu ka ba udan nam ta ban kenya ai ngo yu lei bon nyo e ka jubab kum on pastor mata uda ap tan lagi ki kling ki wan u be yaki kai ka mo mut ong ne kum ki samla tu ngin shim kum jing kai nang ne kanu ka bagi thmu nagam ta ban ai ngo yu le nagam ta ban pen krau yu le nagam ta ban mani yu le kum ki samla ngim dei kan ban kedat no ela ka jong ka jing mut shawai habaki wan ki nu ki jing penwet ki bak persya ya ka jing thmu ka jong ni kumbo Abram ni upe ya ka kling sharot ni ru kita ka jing penwet na ka jing thmu jong ni nam ta le gen kan tat sharot kumanglai kran ka session ka bladep bo Abram de ubriu bo pat ya kanong rem ni rum samlangin bat ya kanong rem jing nget ki jong ni pada ki jing e la ni ki jing penwet ki wan ni ka jing nget ka jong ni gen shop ya ka sharot ka pasal tu ni peteng biang subhan to kan dengan chu benrap alor ka i fi ong mentan tu i ki bai pe tagai ke bengi ih ni long kita ki wei pada kibor ki ban persyang ban shim no ia kan ke benta ka ba latmu nom ta jong bele tai bakum kita de ban be dia ban biasa yang ni long ki kling bat kan ni long ka jing aingo
Kani ka jing ai ko blay lo dawa. Mental lada kini kiwan ban bam no ya kani ka benta ka jong blay. Ka kai ka kamram jong uni ba ai. Wahaban be kan. Kaban be an. Hakan ni ke episode kaban wan ngin yakmi kadan ke jinget ho baka por jong Abram kadan ke jingle ka bakum kata. Langin num yan nujor mo pastor ne ke jingle ka jong ni ki khasi mentang ne. Pak jingle jong ki kinong Hebrew ta por pas me ko mon